Haga jingle kai SAF Championship hapdeng ka Bhutan Persia ya ka Lebanon. Haba pai shaka ni jingle kai ka Lebanon kala job suk da sau la ka wei. Haga wei pat ka jingle kai ka bakham internet hapdeng ka Bangladesh ka badon haga kerdan ka bashispa khandai puar haga FIFA ranking Persia ka Maldives ka badon haga kerdan ka bashispa san peu sau. Haba pai shaka ni jingle kai ka Maldives kala Joshua ban penki jar tang haga minit ka bakhat nyau lengbau Muhammad Henry ka Bangladesh kala yo ban penpai kala haga minit ka basau peu ar lengbau Hasan. Bad haga kelamit kata haga minit ka ban reu peu nyau ka Bangladesh kala yo ban tap ya ka gul pentam lengbau kasi. Bad shwa ban kod artat ka jingle kai ka Bangladesh kala yo ban tap ya ka gul ka balai lengbau Mursalin. Bad lengbau gini ki lai gul ka Bangladesh kala la ban pelim ya ka Maldives ka badon haga kerdan ka bashispa san peu sau da lai lanot. Haga jingle kai Serie A jong ka ri Brazil ka Kenhun jong Luis Suarez ka Grêmio kadang peteng ban Korea ka 6 job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Coritiba da san la ka wei. Bad haga ni jingle kai Luis Suarez ulayo ban tap shigol na ka benta ka Grêmio. Bad leng baga ni jing job ka Grêmio kala kiu sha ka kerdan ka ba ar ha ka mi ya khain point. Haga jingle kai kon ka kaf gulkom kabadai ka tournament ka ba he tam jong kiri jong ka North America Central America bad kiri ki badon Caribbean. Haga ni ka tournament ki don hadu khan riu teli ki ri ki ba shimbanta bad ka wei na ki ne ki khan riu teli ki ri kabadai ka ri ka ba sha khot snga na ki wei pat ki deupa bani shimbanta haga ni ka tournament. Lasdang ya ka ni ka tournament hapdeng ka USA kabadai ka champion haga samoi balade Persia ya ka Jamaica. Haba pai shika ni ka jingle kai ka Jamaica kala Joshua ban penki jar ningkong tang ha ka minute ka ba khat lai lengbau Damian Lowy wade player ba yele kai Philadelphia Union haga jingle kai MLS. Bad haga minute ka ba arf nyau ka Jamaica kala yo ya ka penalty Henry ka claim la bat penrung ya ka ni ka penalty. Adu buko ka kala step ka Jamaica kala tam dai wei la not. Bad haga kela minute ka jingle kai ka long mare khai haga ba baro ar dali ki kenhun kila yele kai bha Henry hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minute ka ba pra peu pra ka USA kala yo ban tap ya ka gol penya khai lengbau Brandon. Bad day lang magani ka goal jong Brandon lapan long ya ka jingle kai bakini khai da marshi goal hadu buko ka jingle kai. Haga jingle kai ka ba hap haga group B ka Haiti ka lala ban pelim ya ka Qatar da ar la ka wei. Bad kani ka deru ka sen ka baningkong bagini ki ar teli kiri kini ya kendu. Haga wei pat ka jingle kai jong ka group B ka Mexico Persia ya ka Honduras. Aba pai shaka ni ka jingle kai ka Mexico kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong tang hapo shi minit kata haki san peu ar second lengbau Luis Francisco. Bad haga minit ka ba ar peu lai saisin Luis Francisco la yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar nagbenta ka Mexico. Bad haga kelamit kata ka minit ka ba san peu ar ka Mexico kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengbau Orbelin ubray player yele kai jong ka La Liga naga club Celta. Bad haga minit ka ban riu peu ar ka Mexico kala yo biang ban tap ya ka gol ka basau lengbau Luis Chavez. Bad hadu bukod ka jingle kai ka Mexico kala job suk da sau lanot.